Commentary badikmi yaknat ka koi kakya ka sarkar chala ka Dr. Amprin Lingdo kalapentep ba webrio Ri Lum Garo la yapno na ka jingpang baīongkhlieh ka badai na ka jingdait kiskaim pyrjong ka pratip hakakti nongwei kum ka denge habakren siklat thai khubor hakno phai singi ka khalai tarik risaw arjar pulai ka Dr. Amprin ka laong ba ka ni ka jingpang baīongkhlieh ka khamjur Ri Lum Garo bat katnat kalasim mi kisin jam banyada na ka ni ka jingpang kalai thu bakala punong ye jing test ye nong song snong haki benta them Ri Lum Garo bat la syam bakadaw ka jing kieu ka jing pang kadai na ka jing slai haki khindiat sngi bala dem ka dengi kata ka jing pang shit ka bajur bha ngiyo i ba haki ne ki khindit tayo jong uni u jong u banai Oktober na do ka lai tarik hadu ka khat ar taring ukiu kendit haki than ri thor kamtam le shakiri thor jongka benta jongka Garo Hills te nadu ka laitarik ubnai Oktober mentau ubnai ngiyo bangin tes arhusan ngut kita ki bapang shit bat na kita ki arhusan ngut ladon riu ngut ki bapo ki tes positive ya kata ka jingpang nyang dengue haka sauterik biang ni test chakiti ki than Garo Hills ye ki bayo ba jing shit ka bajur ki don arpu arngut kita ki bangiyo an test namar ba ki don ni jing shit ka ba he ka bakrau ti khnai ngut ki test positive yu to nyang jingpang ba ter nadu lai tarik hadu khat ar tarik ka ba menen ka sngi ngiyo i ba ka test ka penpau ba ka jing yo jong kane ka jingpang dengue kala hiar na ka khandai hau sautrik jong banai Oktober hadu menen ka sngi ni don stang ar ki case ki bala sha test bat ki bala yo ya kata ka positive dengue report ki ba kham khrau ka dei hapo Tura Civil Hospital but ni ong ba hakini ki sngi ki bala dem ngiyo i ba ka don ka jing hiar jong kita ki betes positive au nyang jingpang bat ni ladu no iwe jing im hapo Garo Hills namar ba kane kalong ka ki bangidi banya thu ipi namar ba la da piyo ya ka jingpang shit ka bam hiar ka jing shit ka ba pilej immediately let bran sha kanu ka testing facility ka badon hajan ka Shillong ka jongfi la pandai ke PHC kila pandai ke CHC bat ngila penbena pat baru ya kita ki ngila penbena pat ba ki SOP lane ki ki kendon yad ki pihap shim lana piyo ya ka jingshit kaba long very severe lane kaba keu bha ya ka jingshit jongfi itai we ri breu I baklat no hapotura iklan na ka hemorrhaging lani ka bleed ka jabing namar ba ka kiu ka jingshit ngasu pendam kam da ki kentin ki bapis ngo sok mapi ha ka kentin ka siban soto te kumba kalong benta ni ban biang ba kini ki cases ki la kham hiar tang ba ha ki than thor ri thor ki badon saudong jong ka state ka jongi la da phiyo ya ka jingshit ka bam hiar Smubha kilek sha ka PHC ka CHC ne ka hospital ka bajan nafi pat shim ya ka ne ka dengue test knang panyada ya ladi na ka jingma jong ka jingpang jingshit dengue nila ya kren ru ya ki municipal boards but ya ki block development officers baro baki don kam ban shim kya ya ka ne ka kam ban pet ba uta uknyang jingpang unumpor hakane ke jilla ka jongi ka jingpang dengue kam yabit dei na ka jing daj jong ukanja scan but sobha khmi bha ya ki jing pentip ba ka health department kan ai shapi ki pat ba kumba ka pau hapo East Khasi Hills pat don kanu ka recording of any positive case kini barkhat ki dei hi sha khambon shakala than plain belt Tura Shatisha Garo Hills 44 ki day ki by test positive
kani kamlong kum ka jingpang por covid mo ki kamut ba kadon ka period ba kumta pinum you don't test positive it's a one time test kum mga tip mga but lada ka jing shit come here te kan don ka possibility pa pisha retest bin rekam day so ba wanum pen mudur ba kani kalong kum ka covid kam don jing day a pilik test she said but hakilat ai jing sumat pinyo ya ka jing ka treatment ka babyang manyarap ya pi kinong song ban kot kloy na kani ka jing pa na kita ki si spotlight ko na ngut ki yo jing shit ki bagi test tang sau kilong positive hnen kasngi ni test nyongot tang ar ki one positive ti ngilala ban contain ya kani ka spread ti sobha shimkhya la da pidon jing shit tang katna but le test ya ka snam ko chongpi Congress, Kino. Pihak balik check up I like saying Atiar. Ya, Gila balik lah syam tayoru. Sela you dengan Islam kendian. Islam kendian. Fi, tak ada kolong kepokong san ban pat ya kapor. Kalau ke badan kamban letas ya ke kemishwa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kenyo kecing em ka bakai ka bakya bat Islam. Dor jong kapor. HIV control. Patas HIV ya lade haka por ba pili check up ning bang haba armet.